Tang hadian kumbakat tu kat nisngi hadian bala shimti ke Voice of the People's Party ban yalam ya ke isi hapo KHDC ke hinyo trap Youth Council kalalej ban bu da ke jingtho hau CEM jo ke KHDC uba shembor lang renja ban ai jingmut halor ki kat tu kat ni kimat ki bayade bat penyat hapo ke council kimat ki bakaseng kala ai jingmut ki baken thup ya ka thongkam thongjam hapo ka jela kadai banyai kat kum ki kindon jong ka service rules 1961 ban pintre kampurai ka ain trading by non tribal regulation 1954 banum ai trading license kulmar ya unu unu ubam dei uriulu badru ban pinne pinsa e ki klau ki betap bat ban bu di ki lo adong khnang ban pinne pinsa ya ka jingjer ngam ki klau ki betam bat ban pin khi imbyang ban pin kho ya kawa umkhra kawa shirpi bat ki we ki wa ki badan ha ki jingman ha ki jingjabo